Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Nyotrip Youth Council lingba ka sportsel jongka kalapha ya kijing ujor sha ka Director General of Police ka Meghalaya bat sha ka Board of Control for Cricket in India da ka bakarpat ya kijing toket bat shimkam mardor halor kijing keno sha le khlem akor ki nong ile kai cricket kenthei jong ka jilla bat ru halor ka binta bala keno ya ki katu kat ni ki nong kit kam jong ka Meghalaya Cricket Association Kaseng kapan pau bawat la kani ka kam kala poisha kami jong ka State Women Commission Henry namar ka jingkhia jong kini ka jingkeno persha eki badon ha kabor namar ka tala dawai ka jingshim kam mardor ka bahok bat ka balat lut na keleng ki bor ka an bat ki bor badai pet ha ka kam cricket hari India ha ka jing ujor sha ka DGP ka seng kala dawai ya ka jing toket bamardor ka jing register ya ka FIR ladadon kam kat kom ka an ka jing shngan bat ka jing yada ya ki nong ujor bat ki sakhi bat ka jing penchi tom kat kom ka an ya baro ki balap ki badan kti ha ka ni ka kampi an ha ka jing tho sha ka BCCI ka seng kala kerpat ya ka BCCI bakan sedang ya ka jing toket ka balat lut man pet benia ya ka jing bakla jong ki nong ket kam ki badan benta ha ka MCA ban penti kenai ka jing yada jong ki nong ile kai ki bashakta bat pen klan ya ki rukom penyat bat pen bet ya ki ujor hapo ki bor badai pet ya ka cricket ha ka jila ka sengkala banjur ba ka jinsngan ka burom bat ka ijot bat ka bha ka miat jing ki thegele kai kamla ban sha ban khen bat kala ongru ba ka nu ka jing persang ban tap et miau ya ka jing ujor la ne ban da ye ki brio ki badon ha ka bor kan pentlot e ka jing sngan upat ba bat pendrit men sim ru ye ki bashakta ban wat ya ka jing bishar ka bahok ka HYC kala kerpa ki bor badai khmi ya ka ni ka kam ba ki deben le mardor da ka jing khot bat ka jing bishar hok Kenang man penyo e ka bishar ka bahok bat ban ya dai ka jing long khod jong ki tna trekam ki bapet ya ka kamele kai ha ka jilahi baro ka wai Kaliang jo sing lembah ka sport cell mendaga singi ka atpun riutrik jong na jemang kila pha ya ka ya ki atli ki shiti ki atli ki bor ki habaide ba kajingja jong baide ki jingja ba ki theyele kai cricket jong ka jala Meghalaya ki kumbala pau lembah ki kubor ba kila sha le klemokor sha khta ba kumta terter ya ko bakila ay ka jing ujor ki bor ki badai pet bat kumjuru ya ko ba na kaliang jong ka Meghalaya State Women Commission kala sim kam lor kani ka jingja na kaliang jong ka seng lembak sport cell mentang singi kila pha ya ka jing tho sha DGP Director General of Police jong ka jala ka jong ni ban penpa bahwa wala kani ka kam kala don ha po ha kami jong ka Meghalaya State Women Commission nringim la ban len pat habang iyo ilang bagi kubor ba kajingja kalong ke ba kabalong bean but day namar ba kidon kajingja bean ya ke bala ru ban pengat kat kum ki kendon jong ka an ba fair but kum ju ru ban kadon ru kajing kendo ba kadon kajing persang ban tep et miawi kini kajingja namari kani ka kat kum long ga ki kubor bangi yo kalong bai kini kijing ja kini ki thele ka jong ka jala ki la de ban ay ka official complaint na du kalai 3 December jong news nam bala de mentala jan riu bana kani kijing ja kam sim la pau per the ti imat ka don ka ik shalendet ya ka ba na kaliang ki bor paniat hamtam ye ki he jong ka Meghalaya Cricket Association kila persang ban tep et miao ni kijing ja bat ban bu sharut klam da pan pa la ne klam da wat ki kijing shisha namar kumboong hi ka sexual harassment ka bingi ong ka offense la ne ka kambean ka ba la ban pensitom ka ba ki lembak an la ban pensitom ti nakaliang jo ka seng ila tho ya ka lembak ka sport cell la da ban tho ya ka city sa ka DGP da ka ba bu kajing dawa khmat jong ka DGP ba ki police ru nakaliang jong ka police department ki da ban shimkam halor kani kajing ja namar kumba kalong hi ka serious offense kami ong sexual harassment kumjuru ka conspiracy na kubanta bantap miaw kani kajing ja ti kaseng kala bu kajing dawa khmat jong DGP ba ka police department ka ban register case persya ya kibri ki badan benta kani ka kambean but nakaliang jong police department ka ban penti kenaru ba kandon kata ka independent investigation ya kani kajingja kanang banlam
ba menu la kita ki beri ba syak keno kidon benta kani kambean ni kumdon balada don lada kidon benta kani kambean dei ban pensitom ki kat kum ki kenon jokaan berakajuk opon kaliang jongka seng dilabu do kajing dawa khmat jongka police department ba kidi ban ai kajing da yakini ki thayele kai jongka jela khnang ba kinom syak berngem khnang ba kinom syak penting haki beri ki bedon hakabor khnang ba onlap ya kajing sisa halor kini kijing keno but nakaliang jong kaseng ila tho ru ya ka city ya ka complain sha u honorary secretary jong ka board of control for cricket in India la ne ka BCCI ban pentek ya kani kajingja ka balaja hapo ka Meghalaya Cricket Association namar ko mengitip hi ka Meghalaya Cricket Association kadika associate member jong ka BCCI ka BCCI kalong khamajrong bat ka bapet ya kini ki tanat trikam haki jela ki fair ki bapet ya kajing ila kai cricket tina kaliang jong seng ha kani kajing tho ya ka bala tho how honorary secretary jong ka BCCI ngila ban pa ya kajing sokhya halor kini kajing jab kumju ru bandawa ahmad jong ka BCCI bakadai ban pelong ya ka independent inquiry na kaliang jong BCCI ru halor kini kajing ja ban pentikna ba kita ki beriu ki ba don bentar ni kam tam kita ki official jong ka MCA la kalong ki president ki vice president ki secretary bukum ta ter ki manager ki coach ya ke bakum kita ki beriu dai banbu ha ka suspension pending inquiry knang ba kata ka inquiry ke ba let's say ka BCCI kan penlong la ne kan ha ban penlong kan long ka bukui ka suba ka banom sha interfere kini ki beriu ki bedana ka bo but ka balai ka mengibu ahmad ka BCCI ro kolong ba ka BCCI ka ban pentikna ba kini ki thai samla ki thai yele ka jong ka jala ki ba bu ya kani ka complain ki bla mi shakhmat ban bu ya kani ka ujor persya ya kani ki beri ki bedana bor khamta me you coach manager but ya ki official jong ka MCA ki bla persyang ban tabet miaw ya kani ka jingja ki dei ban yo ya ka jingya da but kan kam dei ban don kan ka jing penting ka jing pensmit ba ka jing berngam ki hakani ka jing ya lenti ban lap ya ka jing sisa but nakalian jong ka seng ilabu ru ki jing dawa hakmat jong kini gibor la kalong ya ka DGP jong ka state ka jongi la kalong ya ka BCCI ban penting kena bakum kini kijing jakim dei ban jana ni hakmat bat khamtam ru ban penting kena ban lap ka jing sisa ban pensitom mi ki beri ki badan benta hakum kini ki kambe an khnang ba nang ni hakmat la don kum kini kijing ja ki beri ki basha ngat hakani ka hakum kini kijing ja la ne hakum kini ka pot kinom tiang kinom shong lan kinom shus ngap rekin mi syakmat ban pau lan ban complain ban ujor syaki bor ke badai pet namar ba kumbangi i menta ka jingkeli ka ba baro ngi keren kolong ba bale ki bor ke badai pet la kolong ke MCA ki officials yang ke MCA mental andriu tili ki banai bale ke kani ka jingja shemla mi syakmat shemla pau syaki bor badai pet tak hadu menta dang menta katayo ngidang yo i ba ka Meghalaya State Women Commission ka syamkam ti ngi iba kadon kajing persyang let's say ban yada yanur kadon kajing persyang ban ya kani kajing ja ban supenja klub kumtu kadon kajing persyang let's say ban tap miao kajing ja klem da pensitom mi ki beri badan tanama kumbang ong hi ki cases lani ki offense yang ka sexual harassment ki ba wan ra jing tieng jing smiet ya khamtam ya ki thayele kai ya ki ripin thai ki badan benta kam yele kai tela da kum kini ki jingja onumla ban pensitom mi ki beri badan benta kani kanang ai mensim kanang penslori ki beri ba melen ban le kini kam tingi soba ka kibor jong ka an la kalong ka BCCI la kalong ka DGP la kalong ki bor ba khamajrong jong ka MCA ki badon hakabor ya ka Meghalaya State Women Commission ru kumju ko balasim kam soba dei banti bania dei bantoget but la dalap ba kidon kita kibor ki ba khamtam ya ki officials jong ka MCA ki ba shong khamajrong ko bor jong ki la dalap ki le kum kini kam dei ban pensitom me ki kat kum ki kendon jong ka an thayele kai jong ka jela ka jong ni la kalong ha cricket la kalong ha nu jing le kai ru kinom sangat hukum kini ki apot ba ki beri ki badon ha bor ki sim kabu yaki da ka bale iki kam ki bom ya hap ke imlang salang bat bakin syak pensitom ru kat kum ki kendon jong kalong ko basisha ba kum kini ki jengja ka jaka bakin ai mensim ya ki thayele ka jong ka jala ka jong ni ko gi ong la kalong ha ka football la kalong ha ka cricket la kilong ha kinu ki jing ki jat jing yele ka ru ba kam dei tang ya ki thayele ka shimet re ya ki kme ki pa jong ki ru la kum kini ki jengja ki ja
hatu kandon jing singan mo ya kikmi kikpa bakin pha ya lagi jong ki khun mo bakin le simenta ki jing ile kai shabar jong ka jala dan wat hapok jong ka jala jong yu da ka ba IT ya ki hapok ka jing pet jing kmi jong kita kinong kenya la kilong ki coach kilong ki manager bakum ta ter ti kini kum kini ki jing ja ki wan ra ka jing sier om tangi ki thei le kai ki jong ki wan ra lu ka jing sier wat ya kini ki batang khi rang san ki batang mut ban shim mo ban ya don benta ki kamele kai ki ba fer bat kum ju ru ya ki kmi ki pa tingi ni so ba kani ka jing ja ka baja lomba gini thei le kai jong cricket jong ni ka de mandai ka ta nuksan ya ki ban ya ka banang ni sakmat baki beri ki bamut ban sim kabu lomba kini ki jingle lomba ki kam ki jong ki kinom yo alat ban le te kam bat de ba khang ban on pensitom ki lomba ki kendon jong ka bat ki khang ba kan long kata ka deterin boong yo ya ki beri ki banwan na dien la ki ban le ikum kini kam nang ni rusniu du de rusniu ngim ong bu de na bar no de na yeng jong ni na mar pa ubri hu bodon ka jingmut ban le kam si ula ban ne na po yeng ula ban ne na po na baru mereka itu bodon kam kolong ba kidon ki kendon jong kaan ya kita ki kendon jong kaan dei ban pentri kam lada kadon ka complaint of sexual harassment kam tam mo ya ki thei ya ki ken thei brio kadi ka offense ka bolong serious ka ba ki bon kaan ki dei ban sim kam ban tokit ban dalap tokit dalap ba kadon kum kata yu dei ban pensitom ban petngat ki kendon jong kaan ban pha syaki yang ka syari ba yang ka syari kan bisa ti kum kini ki jingja hoi nilai i lembaga kot khubor bamde tengi kini gila don gijing ja hakiwe ki disiplin lane hakiwe ki sektor komde e tai kam ya le kan kumba ngi ong tingi so ba kibor jong ka an ki de ban trekam kat kum ki kendon lane kat kum ki bor ki bala ay ki ka an ka don lane kren ka BNS kaba keren sapangki offense sapangki kita ki criminal offense ki bahak upo jongka ya kaba ka sexual harassment ka dega way ya ki bala bu hang tu yo briu bale kum kita ki kam kumnu un pensitom lane kat ngo kat nun pensitom ya kita ki briu tingi so ba ki bor pulit ki de ban shimti ki de ban shim ya ka jeng kli ka ban penti kana ba kini ki briu ki de ban sak pengat ki kendon jongka ande teng ki bor pulit kum mau pi ki bor ki bah jrong ru namar ke MCA ka Megle Cricket Association la ding ya kren ka Megle Cricket Association ka don lagi jong ki procedure ki process ki don ki ombudsman complaint ombudsman ki baki ong baki thayale kai le ni kinu ki rang ya ki bayale kai ki badan apo ka MCA ki la ban file ki complaint ki jong ki la ki don ti kum kita ki institution la ni ki bade pe ya kum kini ki jeng jakide ban shim ya ka jeng kli ban le ka ba don kam ban le ten ring im shim le i ba ki bri ki badan ka bor kam tap ya ka MCA kin le ke ba ki don le de hadu menta hadu ni klip man i ban ban ya ka jeng ya mo ka jeng ya keno away lembagi press statement ki bangi ia ka ba ki nong kit kam jo ka MCA ki ya keno away ba manu ba bakla manu badai tinging im kwa ban pe ka ta kaliang de jeng kwa ka jong i ka long ba ki bri ta ki kam be an kham tam e kum kini kam ki ba persya ya ki kinthai de ben shitom ki kat kum ki kendon jopa